job Lewandowski ya ka Barcelona lengba ka assist jong Lamine Yamal Kolmar Hitlim kirang yelak kai jong ka Manchester City hakamat jong ka Arsenal pedang skong ba ya piki para lok ki bajus ngau tenat ban page ki video hakane ka channel lada pimpat da ban subscribe singong ba ban subscribe ya ka ne ka channel kenang ba pin amdo ya ki video ki ban so update hakane ka channel ka jingela kai hakala lika hapdeng ka Barcelona persya ya ka Alaves hakane ka jingela kai kalakalalong ka jingela kai ka ba itnat bat ka ba shong shit ba hadu kata namar haba phai shkane ka jingela kai ka Alaves ka le khunduki hikai bat ka latre shitom ban yakon persya ya ka Barcelona ka balapan juat shisha ya ka Barcelona hakane ka jingela kai bakan yakon persya ya ka Alaves ka jing tre shitom bat ka jing satar kirang update jong ka Alaves ka lapan long ya ka Barcelona bakam syamla ban tap gol persya ai ka Alaves kat hadu ka minit ka bahan rupeu watla ka Barcelona ka lapan ma ya ka Alaves hakane ka jingela kai na ka Porsche ka por ka jing tre shitom bat ka jing satar ki bak jong ka Alaves shano kin la ban chance slam hakmat jong ka tim ka baklain bor jong ka La Liga watla ki la persang ka bala ban yada ban khanglat ya ka Barcelona bakan yo ban tap gol hakane ka jingela kai pen ban habala jur palat kal air wat udeng ba aro syam la chance slam hakmat jong ka sakat nolai ya udeng ubakam telot kithet ubawet hakalanti ka bakayaj kumta ki kenro baskem jong ka Alaves habala jur palat ka pressure jong ka Barcelona kila kham telot bat hakum ka ta kapor ka Barcelona kalayo ikakabu hakaba kalayo man kharwit chikol lengba uravat Lewandowski ya ka bol ka balapan bo da Lamine Yamal kumta lengba ka ne ka chikol jong uravat Lewandowski ka Barcelona hadu bandakot ka jingela kai kalala ban penlem ya ka Alaves hakane ka jingela kai da chikol lanot lengba ka ne ka jingjob ka Barcelona ka dangdon hi haka kerdan ka balai hakamet eken point de ka bayo ban kamai sapusan point neki arpu artali ki jingela kai ki baladem badda ka buduna lai point ya ka Atletico Madrid ka badon haka kerdan ka baar badda sa point ya ka Real Madrid ka badon haka kerdan ka bahakaledo jong kamet eken point haba phai pat shiga jingela kai haka Premier League hapadeng ka Manchester City persya ya ka Arsenal hakane ka jingela kai ka Arsenal kalayo ban penki ya kajar dang hake minit ka baar lingba dikan bat hado bandakot ka jingela kai jong ka kelas tam ka Arsenal kalatam ya ka Manchester City da chikon lanon bat haba peteng ban yela kai haka kala ka baar ka Manchester City kam syam lana mensen bat kam syam la trenbor haka bakala treshitom bat day hake minit ke besan pusan kalayo ban pai ya ka ne ka chikol jong ka Arsenal lengba Erling Haaland tang shi minit hadin jong ka ne ka gol ka Arsenal kalayo biang ban penki ya kajar lengba uparte kata hake minit ke besan peu hanreu hadin jong ka ne ka gol ka Arsenal kala pen shot chere bat kala penking bayong hingai ya ke peliar jong ka Manchester City kat hado bakin de Kolmar Hitlim haka ba ka Arsenal kalayo ban tap salai tiliki gol haka ne ka jingela kai kata lengba Lewandowski hake minit ka bahan ripuar bots ka kol jeng ukai hawat hake minit ka bahan nyau peu henriu bat lengba Waneri hachwa ban kutno ka jingela kai kata hake minit ka bakandai peu plus lai ka balapan long sendon ya ka Manchester City bakan jam khnam haka ne ka jingela kai hakamat jong ka Arsenal haka ba ka Arsenal kalala ban penlem kaput ya ka Manchester City haka ne ka jingela kai hado dasan la ka wekol Kublai Shibon ya piki paralog ke baju singau tenat ban page ki video hakane ke channel ngin skendo pat hagawe ke video Kublai Shibon.